hakini kisngi ba kita yau ki baladep ni kinong song jok Meghalaya ni i begini kinong mi khmat jongi bat kini ki politician hearing ko na ko ka party shakawai bat ki a ki jaw daw ki life hujat balai ba ki le ya kani bat ki ong hana ba ka dai na ka benta ka bha ka met jong ma jong phi ndrei ni tip plan ba kini ba ro ki dai tang ban yo ayala di ki ka dai ka jing khwan man toy shimet hi bat ngi ngim dai ban chat ting ngim dai ban le ra ngim dai ban re bat ni dai ban ong ya kani ba ni snotho plan balai ba kini ki wan ja sakawai ru ngakwa ban ong ba ki priu ki bamdan kanong rim ka bas kem mo ki bamdan kita ki principles ba ki baju malin ban le yakini ki kam haba ki shakli balai ki le kumne kimdon shu ban ong tang ba ban ong no comment namar haba phimdon hi kanong rim phimla ban kran shai shaki pai ba bat phimla ban pensngo thu ya ka jing shisha namar kamdon ka jing shisha na benta ka bha ka met jong jong phi sakawai ru ngiyo I menta ba bon kini kinong mi khmat jongi kia kran hat owo hana phang kata ka jing khai bi an yu do yo bon nangi de ki pos na menta ngi kran shkrani kani ban ngi ong ba kani ka jing le bi an om tang ba ka long no ka jing kani ka jing tu ya ka spa ka phau jongi ka ba ngi la ban pendon kam hre na banta ka koi ka khia ka puli puthi ban sna ki surok ban penmi ki kam ki jam ya ki samla bara kini ki snam ki ngap jak wat kitu ki bakarshane ka sarkaru ki ngap jak nambar bon na ki don benta lang hakane ka jing khai bi ani udo yong bat menta pa de ki ile man le ban kran chapang udo yong balai sakawai namar ba ki snow bakane ka jing kran kan wan lam jing mentoy ki nakabapen kulmar jing mut yu pa ba kran ba phin snow ba ki de ki angel ba kiru ki kran persha ki kam man but yakani ga jing khai do yong be an le lengan ongai phi kam dei tang ba la sha kani no ka spa ka pho jong ka jilla jong ni ndre ka wan lam ru yakata ka jing long be an ka em lang sa lang hi bro ko we ka jing thok ka jing sukor ka pen wan lam ru ka jing shong sir but ye ki jing ya sho ya dat kata ka criminality ka bala ishir kai tang dang shenru la don ka jing yap hakitu ki krem do yong ndre ki snap man ki thok plan kala ban long ba menta ki de ki khun ki kimi ki kpa ki para ki men jo ki we ki brio ndre la shai la shisni la ban de ba ka ne ka jing yap ka wan ha ying jong ha jong phi bat mar kata ni de ban kran be kuma kalong ba ni de ban kdau khti be shakitu ki ba le ki ki kam bam man sakawai ru sa shisien ki kno ki pai ba ya kan ne ka jing ring ko party ki ong hanang ile na banta ki pai ba na banta ki constituents jongi na mar ba post na mentangi shong shaka opposition but habadan shaka opposition ngim la ban le kan ni ru ka de ka jing thok ka jing sukor la da phi de shi nong mek mat la da phi don shaka opposition ne ka ruling phi la ban trai ka kam ka ba ngi la banta ha phi la ban pen yo yang ni hi hok ki ba de hok la da phi kren ya ka jing shisha tang ha kini ke por ba yo et ka covid relief ru tangi wei ru inong mi khmat ikam kren na banta jonga jong phi ban pen yo yang ni tu ka bha ka bala bu sarkar yang ni ka tu ka ka kamram joki la da ki don chaliang persha na chaliang ruling kila ban kren chapang kata kila ban kren chapang ki PHC ki CHC ki bam biang ki bam bit ndrei em kani baro menta ka jing persang banya kanthi banya ringko banya le chanu badon ka bor kam dei na banta jonga jong phi ka dei na banta man wan lam ya kap spa kap ho ba ya kap bor saladi bat ngi ki nong song snong ngim de ban pediang shu kan ni kom long ka sansar khadar ha Meghalaya kumne bat ngim de ru ban sngo du jing kermen ban ong bangim la le shu kala sansar ka spa kap ho ka pisa ngila bat ban shu no ban ong bangim la le ngim la da le ru ban le kumta namar ba sha kalawe la dang give up sakawai ru bon se ngi hikai ya laki khon ni ong what you talk what you sukor what you tu ya ki ngi ai ngi pen saja mo bapli la daki talk ki sukor ba ngi hikai ya ki bakim de ban em kumta ndre ye hang ni ba de ya ki ne ki ba de kita ki nong mi khmat jongi ngin snap bet ngin sha bet bakin long kum ni em ba ngi la ban khale kata kalawai ka bathamai ngim de ban pediang ya ki tu ki basupan thame ban ong ba compare ngin ya kalyang jersey football ki kalyang jersey na bantala de kani ka de ka match fixing
bat ka making bat ka self goal bat ngi diben kan mau kata bat manga bat pi pai ba ngi la ban wan lam ya kata ka jing sensar khadar ka ba khoi ka ba thammai hang ni hajala jongi bala dangi trailang ngi la ban wan lam kata ka jingkermen ba hakani ka jingkermen ngin wan lam ka lawai ka ba thammai